Nongkrem Youth Development Association hakasi palai jakateo kala Rakhe Dap lai pu Snem kajongka baria kani Rakhe la pulong ha Youth Cultural Center hayo persing Nongkrem hakani kasila don lang Deputy Commissioner ke East Khasil District akong Isawanda lalu kum kong san bringkar ke don lang ke khot ka association kinong mi khmat nagador bar shnong Nongkrem ki khna school bar kinong shong shnong kani shnong ban pensa kan mawi kani kasila samru yaki khusnam shaki khna puli ki bla pass bah ke exam Menta ka Snem aja RPR. Armin like kung second hapo TikTok, hapo Instagram, piyo ay kato ka limelight ka publicity ka bagi ang tiga so frawe lagi. La tokot kubor la long viral ka WhatsApp, la slow bang don shoot ko mga kibrik lai ka jing kred comic lagi ka jing shot lagi ka jing kanto lagi ka jing bonya ka chunga. Kata ka bagi ang 20 seconds of fame bahanto nila slow lagi bagi long kibala crowd. Henry nim sumtu. Paya kanu kam kabadon ka jingmut ya kanu kam kabamanra ya ka jingkala bagi ok kri pare ka tangible results kabadon ke kabagla ang yo i ka khmat ka shim ka kipon ka shim ka kisne pat na ka daw ni yo i la kreni iba wanlang mene bak kani kam ne kaseng bak putroy lagi ka ba syukran kita ki achievements jongka Henry Halo jengi kendu chongaru bat kikam ki baka seng na train yo i baka don chisha kata mensim ban kentiu ban train ban ay ka senyang ka chongka na benta ka jingkiu joki imnang ka salang jongi paro ka bat kham tam ya ki samla ki khna puli ki badai shisha usimbot ni ki bangin ong ka lawe na benta ka ri bat ka jatin riu jongi paro Ibon ki NGO, ibon ki association ki batray na ki daw ki bapher. Hindi ka long yapi. Ka investment na ni ka jing penut por jongi ka jing penut jongi ya ka por ka pisa ki resource ki jongi hari kena ki jongi ki klong ki jongi ki samna jongi kande ka way na kita ki investment ka penmi ya usok la pande usok batiang ya usok bajong. La ni investment ka la way jongi samna jongi but sayang la shy but kiman long kinong yalam need yo isisha but in point siya ka jinjok